jer u Hermon. Kata ka dei ka kyrteng jong ka khubor. Ha khmih kaba bha bad kaba itynnad katno ba ki para ki ïashong lang ha kaba ïasoh kawei. Ka long kum ka jingsleh kaba kordor haduh ka khlieh, kaba tuid ïa ki ñiuh tymoh, ïa ki ñiuh tymoh u Aron keiñ, kaba hiar ha ki rmiang ki jaiñ jong u. Kum ka umjer u Hermon kaba hiar halor ki lum Seion. Naba hangta keiñ U Trai u la hukum ïa kata ka jingkyrkhu, ka jingim kaba ha la karta keiñ. Jingrwai Salm 133, baroh lai tylli ki dkhot. U Hermon u dei u kynjang lum bajrong uba don shatei jong ka ri Israel, marpud ka ri Syria bad Lebanon. La ju tip ïa u kum u lum uba ha khlieh duh jong ki lum, chief of the mountains. U jrong lynter kumba 20 mer lane 20 miles. Bad ïar pyngkiang kumba 5 mer lane 5 miles. U Hermon u don lai tylli ki kyntai lum. Uba jrong tam na ki u don kumba 9000 haduh 10,000 phut eiei na sla duriaw. Hermon ka mut ba la aiti ne ba la pynkyntang, kaba kren ïa ka jingkhuid bad ka jinglong kyntang une u lum. La ju tip ruh ïa une u lum kum u lum Seion, ryngkat bad kiwei pat ki lum ha Jerusalem. Ka kitab Deuteronomi lynnong ba 4, ka dkhot ba 48. Naduh Aroer kaba harud ka wah Arnon haduh u lum Seion, uba long u Hermon keiñ. Kane ka kren ïa u pud u sam jong ka ri Israel. U lum Hermon u long kum u ñiupñiup uba kjit um ha ka por slap ne ka por hap umjer kumjuh, bad u shongthah pat ha shi lynter ka aïom tlang, kaba pyni ka jinglong dewsboh bad dewsngem jong une u lum. Ka um kaba ngam ha une u lum ka pynjar ha kiwei pat ki kyntai lum rit Seion, bad tuid sha ki lai tylli ki shnat wah um, bad tuid pat sha ka wah Jordan ba don nam. La ngeit ba dei ha une u kyntai lum ba jrong U Trai Jisu u la ïalam duwai kyrpang ïa laingut ki synran ba kham syndah, kata ïa u Petros, u Jakob bad u Ïoannis. Hapdeng ka por jingduwai la pynkylla dur ïa U Trai Jisu haduh ba ka jaiñphong jong u ka la tyngshaiñ phyrnai. Ka Gospel Lukas 9 lynnong dkhot 29 ka ïathuh, te katba u dang duwai, ka dur ka khmat jong u ka la kylla, bad ka jaiñ jong u ka la lieh phyrnai eh. Lada shisha ma nga bad ma phi ruh ngin kiew sha u lum jong ka jingduwai, ngin rung sha ka jingpynkyntang ïalade. Ha ka jingduwai jong ka jingpynkyntang, ka jingaiti lut ïalade ha ka jingdon jong U Blei, ka don ka jingpynkylla dur, ka don ka jingpynthymmai bor. Haleluya. Na ka umjer jingkyrkhu kaba la tuid bad ngam ha ka jingduwai pynkyntang jong U Trai halor une u kyntai lum jrong, shem ba ka tuid ka um jingkyrkhu ynda u la hiar na une u lum kyntang. Sa pule Markos 9 lynnong 14 haduh 29. Ynda la wan hiar U Trai Jisu nangne, la wan tan ïa U Trai Jisu da ki paidbah kiba la wallam ïa uwei uba shongksuid. Ngi sngewthuh ba U Trai Jisu u la ngam ha ka jingduwai shah jingit ha une u kynjang lum Hermon jong ka jingpynkyntang khuid. Haleluya. Na kata ka daw, haba wan hiar ha ka sngi kaba bud, ka tuid ka jingkyrkhu jong ka jingpyllait ïa uba shongksuid. Ïa ngin ïa wan lang da kaba ïasoh lang ha ka jingïeit, ka jingngeit, ka jingmane bad ka jingshakri ïa U Trai. Ba kumta ka jingkyrkhu kum ka umjer kaba ngam bad tuid na u lum Hermon jong ka jingpynkyntang khuid kan ngam bad tuid pat lyngba jong ngi sha ki lum tyrkhong ban ai um ïa ki khnang ba kin sa ïasoh. Ka pyrthei ka donkam ïa ka jingpynim, ka jingpyllait, ka jingkyrkhu, ka jingpynthymmai, ka jingpynsleh, ka jingshem mynsiem kaba thymmai. Kumba long uto u briew ba shongksuid ha trai lum Hermon, uba ap ïa ka jingshakri jong U Trai Jisu Khrist. Lem bad ki paidbah, ka don ka jingap jong ki mynsiem kiba kordor ïa ka jingshakri jong ki briew kiba la pynsleh, ki briew kiba la khot da U Trai, kiba don ha u lum Hermon jong ka jingpynkyntang, jong ka jingaiti lut sha U Trai, jong ka jingshakri ïa U Blei, kiba don ha ka jingdon ryngkat jong U Trai, kiban wan hiar nangta Ryngkat bad ka jaiñkup jaiñphong jong ka burom bneng, ka jingpynsleh ka jong U Mynsiem Bakhuid, ba kin shakri ïa ki briew kiba donkam ïa ka jingpynim, ka jingpyllait, ka jingpynthymmai, ka jingpynkylla dur, ka jingpynsleh. Haleluya. Haleluya. Ko umjer jingkyrkhu na ka khet ka jong U Blei ka tuid mynta kumne. Haleluya. Ha ka jingim ka jong phi bad na ka jingim ka jong phi kan ngam, kan tuid sha kiwei pat ki jaka, sha ki rympei, sha ki surok shnong, sha ki hospital, sha ki jaka ïew, sha ki nongkyndong, sha sor, sha khapsor. Kat shaba U Mynsiem Bakhuid un ïalam ïa phi, to phi long kiba la kyrkhu ka jong U Trai. Trai, nga ainguh namar kane ka khubor ka jong me. Mynsiem Bakhuid jong U Blei trei ha ka jingim jong ki briew jong me baroh kiba sngap ïa kane ka khubor, ha ka kyrteng U Jisu Khrist. Amen.